Ai khublei ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka program Morning Manna ha kane ka por. Ka jingïapuson mynta na ka ktien U Blei ka long ka bor kaba pynkylla. Ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 3 ka ong, bad U Blei u la ong, to long ka jingshai, bad ka jingshai ka la long. Kumno la pynlong bad la pynkylla dur ïa ka pyrthei? Ka pyrthei kaba mynshuwa ha kaba mynnyngkong kam long kumba ka long mynta. Mynshuwa kam don dur, ka long thylli suda, bad ka jingdum tliw tliw ka tap ïa ka pyrthei baroh kawei. Hynrei ha kaba kum kata ka por, U Blei u kren ïa ka ktien. Bad haba U Blei u kren ïa ka ktien, u ong, to long ka jingshai, ka jingshai ka la long. U Blei u kren ïa ka ryngkew ba kan long kaba la pynïakhlad na ka duriaw. U Blei u kren ïa ka sngi ïa u bnai ba kin long, ki la long. U Blei u kren ïa ki sim jong ka suiñ, ïa ki dohkha, ki doh im ha ka um ba kin long, ki la long. U Blei u la kren ïa ki jingthung, ïa ki jhur ba kin long, ki la long. Bad kumta ka pyrthei kaba ngi ïohi mynta ka dei kaba U Blei u pynlong tang da kaba u shu kren ïa ka ktien. Kiei kiei ki la long, kaba thylli ka la pyndap da kiei kiei kiba itynnad. Bad ka jingdum ka la wan da ka jingshai ha kata ka jingdum. Bad kata kaba khlem dur khlem dar la pynitynnad, la pynwandur da kaba U Blei u kren ïa ka ktien jong u. Ha kane ka step ngin ïa puson, bad nga kwah ba ngin ïohi ka jingkordor jong ka ktien U Blei, ïa ka bor jong ka ktien U Blei, kaba lada ngi kwah shisha ban ïoh ïa ka jingkylla, ka jingsaiñdur ïa ka jingim jong ngi, ka ïing ka sem, ïa ka balang, ka shnong ka thaw, ka ri bad ka jaitbynriew, ka ktien U Blei ngi donkam ba kan ïoh jaka ha ka jingim jong ngi, ka ïing ka sem jong ngi, ha ka balang, ha ka shnong ka thaw. U briew ba kyntait ïa ka ktien U Blei, u kyntait ïa ka jingim, u kyntait ïa ka jingshai, u kyntait ïa kaei kaei kaba bha ha ka jingim ka jong u. Ka Baibl ka ong na ka Salm 119, ka dkhot ka 105, ka ong ba ka ktien U Blei ka long ka jingshai ha ka lynti ka jingim jong u briew, ka dei ka sharak ha ki kjat jong u. Ba ngin ym jynthut ha ka pop, ha ka pyrthei, ha ka jingdum, ba ngin tip ïa ka lynti shaei ban leit, ba ngin tip ïa kaba dei bad ka bym dei. Ka ktien U Blei ka dei ma ka kaban ïalam ïa ka jingim jong ngi. U briew u bym don ïa ka ktien U Blei, u bym ngeit ïa ka ktien U Blei, u kulmar lynti, u sakma, bad u jynthut kat shaba u leit ha ka pop, ha ka pyrthei, ha ka ktien, ha ki jingpyrkhat, ha ka jingim jong u. Na kata ka daw kajuh kane ka Salm 119, ka dkhot kaba 11 ka ong, ban ïada ïa u briew na kaba leh pop ka dei da kaba u sumar ïa ka ktien U Blei ha ka dohnud jong u. U Apostol Paul ha ka shithi jong u sha ki Ephesus lynnong ba 5 dkhot 26, u ong ba U Khrist u pynkhuid ïa ka balang, kaba long ma nga bad ma phi, u sait u pynkhuid ïa ngi da ka ktien jong u. Ka ktien U Blei kaba ngi ïohsngew man ka por, kaba ngi pule ngi puson, kaba rung ha ka jingmut, ha ka dohnud jong ngi, kaba trei ha ka jingim jong ngi. Kane ka ktien U Blei ka sait ka pynkhuid phar ïa ka jingim jong ngi. Pynkhuid ïa ka jingtiplem, ka pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka pynkhuid ïa ka dohnud bad ka jingim jong ngi. Kata ka ktien U Blei ka sait ïa ngi man ka sngi. Na kata ka daw ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei man ka sngi kum ka um kaba ngi pyndonkam man ka sngi ban sait ki kti, ban sum ban sleh, ban sait ki khmat. Ka ktien U Blei ruh ngi donkam man ka sngi ba kan pynkhuid ïa ka jingim jong ngi bad ban sait ïa ka jingim ka jong ngi kaba kynja mynsiem. Ka Salm kaba 119, ka dkhot 130, ka ong ka jingrung ka ktien U Blei ka pynshai ïa ka mynsiem ka jong u briew, ïa ka dohnud ka jong u briew. Ka met ka dohnud kaba la ïoh jingshai ka dei kata ka dohnud kaba ka ktien U Blei ka la ïoh rung, ka la ïoh jaka. Haba ka ktien U Blei ka rung ha ka dohnud u briew, u briew u lah ban long uba la kahdum da ka jingkahdum u Soitan, u bym don jingshai, u bym don jingsngewthuh, jingshemphang ïa kiei kiei ba kynja mynsiem. Hynrei haba ka rung ka ktien U Blei ha u ka ïoh jaka, kata ka ktien U Blei ka beh noh ïa ka jingdum na ka dohnud u briew, ka wanrah ïa ka jingshai. Bad u briew u don ka jingsngewthuh, ka jingshemphang kiei kiei ba kynja mynsiem da kata ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw ka shithi u Paul sha ki nong Rom lynnong ba 10 dkhot 17 ka ong ba ka jingngeit ka wan na kaba ïohsngew, bad kaba ïohsngew ka ïa ka ktien U Blei. Ka jingïohsngew jong ngi ka ktien U Blei ka donkam haduh katta katta. Na kata ka daw haba ngi pule ka ktien U Blei ngi donkam ban pule ha kata ka rukom ba ka shyntur jong ngi kan kren, ka sur kan mih, ba ka shkor kan ïohsngew, ba kata kaba ïohsngew ka shkor kan rung ha ka jingmut, kan rung ha ka dohnud, bad ka jingngeit kan wan, ka jingsaiñdur, ka jingkylla, ka jingim jong ngi kan wan. U Blei u pynlong ïa kiei kiei baroh da ka ktien jong u. Bad u bat ïa kane ka pyrthei tang da ka ktien ka jong u. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Kaba ka Salm 138 dkhot ba 2 ka ong, U Blei u pyndonburom, u pynkhraw ïa la ka jong ka ktien, kham halor ban ïa ka kyrteng jong u baroh. Kata ka dei ka ktien U Blei, kaba U Blei u kyntiew ïa ka ktien jong u halor kiei kiei baroh. Kumta, ka Proverb ka lynnong kaba 4 dkhot 22 ka ong, kita kiba shem ïa ka ktien U Blei, ki shem ïa ka jingim, bad ki shem ïa ka jingkoit ha ka met jong ki. Ka ktien U Blei ka don ka bor ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi, ban ai ka jingim bathymmai, bad ruh wat ban pynkhiah ïa ka jingpang ka jingshitom na ka met jong ngi. Arngut ki briew U Blei kiba paw bha ha ka pyrthei, uwei u la leit noh sha U Trai, uwei u dang don mynta ha ka pyrthei. Nga ïoh pule ka history, ïa ka story jong ka jingim kine ki briew U Blei, kumno ki sdang ka jingshakri, kumno ka jingim jong ki ka kylla, kumno kaba jia ka, kaei kaba jia ka jingim jong ki. Uwei u shakri U Trai uba la leit noh briew napoh America, u Kenneth Hagin. Ha ka rta kaba u dang don ha ki 10 snem, u la ïoh ïa ka jingpang TB ha ka met jong u, kaba u la sah tang ka shyieng bad ka snep, bad kaba u la dei ban ïap noh. Hynrei kaba u dang pule ka ktien U Blei ha kawei ka sngi, u shem ïa kane ka dkhot na ka ktien U Blei, Proverb 4 lynnong dkhot 22. Kita kiba shem ïa ka ktien U Blei ki shem ïa ka jingim bad ka jingkhiah ïa ka doh jong ki. Kata ka ktien U Blei kaba u pule ka la long kum u khnam ba dei ha ka sohprung, ka jaka ba dei biang, ka la rung spah ha u, ka wan ka jingngeit, u khie joit na kata ka jingpang kaba um lah shuh ban ïeng ban ïaid, tang ba un ïap. Hynrei u khie joit, ka ktien U Blei ka wanrah jingim, ka ktien U Blei ka pynkylla, bad kumta ha kata hi ka khyllipmat ba kata ka dei ka sngi kaba ka jingkylla ka wan, ka jingngeit ka rung, ka jingpynkhiah ha ka doh ka wan, ka jingpynkylla ïa ka jingim jong u, bad kumta naduh kata ka sngi kiei kiei baroh ki la kylla, bad U Blei u la pyndonkam ïa u kum uwei na ki shakri U Trai kiba paw ha kylleng ka pyrthei. Sa uwei pat u shakri U Trai ba don hapoh India mynta u dang im. Ka jingkylla ka wan ha ka jingim jong u. Ka jingpang kaba u la ïoh ka dei ka jingpang kaba pher bha, kaba ki doktor ki ong sa tang katto katne sngi mynim. Hynrei u ïoh ïa ka ktien jong U Blei, ka jingpynpaw na ka ktien U Blei, da ka ktien U Blei la kren ïa u, bad u ïohsngew ïa ka ktien U Blei, u ïohi ïa ka ktien U Blei kaba u pule da lade, kata ka la rung ka jingngeit ha u, bad u la ïoh khiah, bad mynta u don ka ministry, ka jingshakri kaba la long ka jingkyrkhu ïa ka India bad shabar ka India ruh. La jan baroh ki revival kiba shisha, kiba khraw, kiba la ktah ïa ka imlang sahlang kylleng ka pyrthei, ki dei ki revival kiba mih na ka jingpynpaw ïa ka ktien U Blei. U Martin Luther, u nongsdang jong ka Reformation, lane kata ka jingpynthymmai ïa ka jingngeit Khristan ha kylleng ka pyrthei, khamtam ha ri Europe. U ïoh ïa ka jingpynpaw na ka ktien U Blei na ka shithi u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba nyngkong, kaba ong, u bahok jong nga un im da ka jingngeit. U ïoh ïa ka jingpynpaw na ka ktien U Blei kaba u pule, ba ka hok kaba shisha ka dei da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Ba kata ka la jingpynpaw ba u ïoh na ka ktien U Blei. Kata ka ktien U Blei kaba u ïoh ka long kum i phliah ding, i ba ka ding jong U Blei ka la sar kylleng ka Europe, bad shabar jong ka Europe bad ka America, ban wanrah ka jingpynthymmai, ka jingsngewthuh kaba thymmai ha kaba ïadei ïa ka jingngeit Khristan kaba ngi dei ban ngeit. Bad bun ki revival ha ka pyrthei ki long namar ba kita kiba sdang ïa ka revival ki ïoh ïa ka jingpynthymmai, ka jingsngewthuh na ka ktien U Blei, ba kata ka la long ka jingshai ïa ka pyrthei kaba bun. Dei na kata ka daw, ka ktien U Blei ka long ka bynta kaba donkam eh ha ka jingim jong ngi. Lada ngi kwah ïa ka jingkylla, Lada ngi kwah ïa ka jingsaiñdur ïa ka jingim jong ngi, lada ngi kwah ïa ka jingim, lada ngi kwah ïa ka jingkhiah, ngi donkam ïa ka ktien U Blei. Bad U Blei u ong ha u Joshua, men puson ïa kane ka ktien jong nga sngi ha sngi. Bad kumta men roi men manbha kat shaba me leit kat kaba me leh. Ka jingroi ka jingmanbha jong ngi ka shong eh ha ka ktien U Blei kaba ngi ngeit, ka ktien U Blei kaba ngi phla, ka ktien U Blei kaba ngi ïaid, ka ktien U Blei kaba ngi pyntreikam. To ngin ïeit ïa ka ktien U Blei, ngin sliang ka ktien U Blei, ngin ngeit ïa ka ktien U Blei, ngin pdiang ka ktien U Blei, ngin leh ïa ka ktien U Blei. Bad ngin ïeng ha ka nongrim ka ktien U Blei. Ba ngin wad ïa ka ktien U Blei kumba ngi wad ïa ka ksiar, ïa ka rupa, ïa ki mawlynnai, kham palat ban ïa kita. Ngin wad ïa ka ktien U Blei namar ha ka ka don ka jingim, ha ka ka don ka jingkhiah, ha ka ka don ka bor, ha ka ka don ka jingshisha, ha ka ka don ka jingshai. Bad ha ka ka don ka mon U Blei, ka plan U Blei la pynpaw ha ka ktien U Blei. To ai ba ngin ïoh ïa kata ka jingïeit ïa ka ktien U Blei, bad ba ka ktien U Blei kan long ka nongïalam lynti. Ha ka ïing ka sem jong ngi ka ktien U Blei kan long ka riti synshar, kaban ïalam, kaban synshar, kaban pynbeit, bad kaba iwei pa iwei kin pynkohnguh ha kata ka aiñ jong ka ktien U Blei. Ka Baibl kan long ma ka ka riti synshar ha ka ïing ka sem jong ngi. Bad kata ka dei ka ktien jong U Blei. U Blei un kyrkhu ha kane ka por, ngan pynlong ka jingduwai. Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, kyrteng Jisu ba na Nasaret, nga wan ha khmat jong me ha kane ka por ban ainguh ïa me namar ka ktien jong me kaba me la ai ïa ngi. Ha ka ktien jong me la pynpaw ïa me shaphang jong me. Bad ha ka ktien jong me ka don ka jingim, ka don ka jingkhiah, ka don ka jingpyllait. Nga duwai Trai ba iwei pa iwei ïohsngew ha kane ka por ïa kane ka khubor, kan don ka jingpynkhih, ka jingktik ïa ka dohnud ban wad ïa ka ktien jong me, ban ïeit ïa ka ktien jong me, ban pule ïa ka ktien jong me, ban ngeit ïa ka ktien jong me, ban leh ïa ka ktien ka jong me, A Blei. Kyrkhu ïa baroh ïohsngew ïa ka ktien jong me. Bad don kiba pang kiba shitom, ai ka jingkhiah kan wan, kiba duh jingkyrmen, ka jingkyrmen kan wan, kiba don, A Blei, ha kano kano ka jingïashem jong ka jingim kaba pynduh mynsiem, kaba pynñion ïa ka mynsiem jingmut jong ki. Pyllait luid, pynkhiah ïa ki ha kane ka por, katba ki dang sngap ïa kane ka khubor ha kane ka step, ha kane ka por, ko Trai. Nga duwai, nga pan kane baroh ha kyrteng Jisu ba na Nasaret. Amen. To U Blei un kyrkhu.